ka AICS ha ki lai tylli ki jaka hikai ban tip ïa ka kor computer ha Ri Bhoi District, ha Nongpoh, ha Umsning bad ha Bhoirymbong. Ban tip kham bniah, wan mih ha ki institute jong ngi lane phone sha ngi. Ym tang kata, hynrei ngi die ruh ïa ki kor computer ha ka dor kaba bit bad ki mar kiba tip top. Chappal Making Training lane ka jaka ban hikai kumno ban shna slipper sngi kaba la wanrah da ka North East Institute of Professional Studies ha Nongpoh Town Shopping Complex ha ka kamra kaba 300. Pynrung kyrteng ïa lade ban ïoh jinghikai da kaba phone ha u number 9862193968. Ban nang pynlong ïa ka shnong ka thaw ban ïoh ïa ka khuid ka suba bad ruh ban long ka nuksa ïa baroh ki nongshong shnong. Ka Dorbar Shnong Umsohpanan, ka shnong kaba don sha ki thaiñ Jirang ha Ri Bhoi District, ka la pynlong ïa ka jingmih nongshnong ban pynkhuid ïa ka shnong ka thaw, kynthup ïa ki lynti ki syngkien bad ki sawdong sawkun jong ka shnong. Ha kane ka jingpynkhuid shnong, ki paidbah shnong ki la ïa mih ryntih kynthei bad shynrang, samla bad rangbah, da ka jingïashim bynta lang jong ki nongïalam shnong. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Rikynsai Nonghynddah, uba dei u Sordar Shnong ka shnong Umsohpanan, u la pynpaw ïa ka jingkhublei ïa baroh ki paidbah nongshong shnong kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingpynkhuid shnong kaba long kum ka jingryntih ki longïing hapoh ka shnong. Nga kum u Sordar Shnong jong ka shnong Umsohpanan, nga sngewkmen ba mynta shi ngi la pynïoh ka jingpynkhuid shnong. Te nga ïohi ba ki longkmie, ki seng samla, ki rangbah jong ka shnong ki shim ba kane ka dei kawei na ka jingleh khuid hapoh shnong hapoh thaw ka jong ngi. Te ka jingai khublei ka leit sha ki nongshong shnong jong ka shnong. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa ka NYK Nongpoh kaba ïashim bynta lem ha kane ka sngi. Bad ruh ïa ka department MECL kaba la phah ïa ki staff jong ka ha ka jingïapynkhuid ïa kine ki line bording ba don hapoh shnong ka jong ngi. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa ka tnat forestry kaba la don lang ki staff jong ka na ka bynta ban thung diem ha kane ka shnong ka jong ngi, haruh surok bad ha madan shnong ka jong ngi. Kumjuh ruh te ka shnong ka jong ngi ka don ka aiñ ban khang ïa ki paidbah ban pyrshah ïa ka jingwih dawai ha kine ki um. Namar ka shnong Umsohpanan jong ngi ka dei ka shnong kaba ïaid lyngba u um wah um shait. Te na ka liang ka shnong jong ngi ngi la teh ïa kane ka kyndon ban khang pyrshah ïa ka jingbier dawai bad ka kawang jar hapoh une u wah um shait. Kane ka dei ka khubor kaba nga kwah ban phah sha kiwei ki shnong kiba don hapoh ka Jirang ka jong ngi. donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 873 1961 273.